Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka OM Roy Memorial High Secondary School kalalong Lahduh haka first tur Shaphrang knockout football tournament arhaja apusan balapnya dakah New Trap Youth Council Maulai Circle hadin bakalapaliam no yakashlong college daga Skul lakaway haka khatlai trik unailar arhaja apusan hamadan he mini stadium ka Maulai Putmori kajing penlong ya kani kalimpung kalong shibenta bani kun persha ya udrok ubalas dang ban kan rebha ha kajela bat ban penslori ki khna bakin pen million ha kajing ile kai football ha kani kasngi lai don ringkat lang u president ke HYC sengkame uba roy ku par sendrem kumu kongsan kumju u vice president uba don bok lang kharling do bat kiwe ki dikhot jong ka Maulai circle ha kani kalimpung lawan bani shimbenta dagi khatlai tli ki kanhon ya le kai na ki skul ba pher na kanong ba lembat ki jaka ba marjan kinthop ya ka we ka kanhon ka bana do mau saho te kumta ka OM Roy kalayo pediang ya ka song pisa ka balai pho hajar tingka bat ka Shillong college kalayo arpho hajar tingka ringkat ya ki trophy kirang ile kai ka OM Roy kalayo pediang rui ki khusnam shimet ha ka ba u comfort kharbani ulayo e ka nam best goalkeeper best player college shau meban lamdenti mashering bat u top scorer shau sambor langte